Ki bahaïing hasem lem bad ka kur ka jait jong u Samborlang Rynjah ki la rai ban phah ïa une u rang ap kol ba dang 6 snem ka rta sha ka shlem ai jinghikai kynjat bol jong ka Minerva Football Academy kaba don ha Punjab. Kane ka long hadien ba ki bahaïing hasem ki la ïakynduh lang mynha ka sngi Saitjaiñ na ka bynta ban pyrkhat sani bha khnang ba ka lawei u Samborlang ha ka kam ïalehkai kynjat bol kan ym long kaba lehnoh ei. Wat la utei u heprit u long uba dang rit ka rta, pynban ka sap kaba kyrpang ka la pynpaw shynna ha u kum u rang ap kol ba kynsai. Kane ka sap kaba kyrpang jong u ka la pynsaphriang ha kylleng jong ka ri India bad ha ka pyrthei hi baroh kawei. U Samborlang uba na ka shnong Mawryngkneng u la lah ban pynpaw ïa ka sap kaba kyrpang jong u da kaba u la ïalehkai kynjat bol tang ha phyllaw ïing bad la ki para khynnah lem bad ki hynmen. Naduh ba u dang rit une u heprit uba dei u khun ba ar jong i Kong Kyntiewlang Rynjah bad u Bah Jameson u don ïa ka jingthrang bad ka jingangnud ba u kwah ban long kum u khlur ap kol ka Argentina, u Emiliano Martinez, uba la ïoh pdiang ïa ka khusnam Golden Gloves ha ka FIFA World Cup 2022 kaba la long ha Qatar. Wat lada une u khynnah u la hap ban kynthih ban kmie ka bol, hynrei um don jingtieng ban synrut ïa lade ha ki maw ki dieng hapoh madan namar ka jingangnud hi ka long ban long kum u rang ap kol ba kynsai ha ka lawei kaban wan. Na ka liang ka Kong Kyntiewlang ka la pynpaw ka jingangnud ba u khun jong ka un ïoh ïa ka jingshah hikai kaba paka namar u don ïa ka sap ïalehkai ba kyrpang naduh ba dang rit. Wat la ki don bun ki clubs kiba la kwah ïa u, hynrei ngi la rai ban phah sha ka Minerva Academy namar ka la wan ban tyrwa hi da lade. Te kumta nga kum ka kmie nga kwah ban phah ïa u sha katei ka shlem ai jinghikai khnang ba un ïoh ka jingshah hikai kaba paka ha ka kam ïalehkai football. Katkum ka jingïathuh jong ka, la sngewthuh ba kum ka ïing ka sem ki kwah ban phah lang bad uwei u hynmen ar kmie, u Banshailang Rynjah, sha Punjab khnang ba u Samborlang un ym sngewpher haba u don jngai na la ki kmie ki kpa bad bahaïing hasem. Te kumta ïa mynta ki dang hap ban pyndep ïa baroh ki jingdonkam na ka bynta jong u bad kum ka ïing ka sem hi baroh kawei ki da khmih lynti ba un long kum u khlur ïalehkai ba kynsai ha ka lawei kaban wan.